Sasya sinpat nga ai ku blai it ya pi baro ki baju sngap bat syak skor ya ka ktin nga jong blai ka bangi juan ra ya pi na ka por syakapor te mentapat nga don ya ka ban ya sam hap deng jong pi kato kat ni na ka ktin ka jong blai ka benta ka banga kwa ya ka ban benta bat pi ka long kumno ngin le ban lai na ka jing kerdu kan ai gadai ka jing kali ka banga bu na ka benta ka jonga bat jong pi ngin lek kum no ban yo like na kata ka jing kerdu ka bawan ha ka jing im ka jonga ba jong pi ka tin ka jong blai ka ya thu ye ngi na ka sam ka ba lai pu sau de khot ka ba khandai ha du ka ba shi pho ka tin ka jong blai ka ong kum ne a to shap ting ya utrai pi kiru khu jong u namar omdon ka jing kerdu ya kita ki ba shap ting ya u ki sing samla ki kerdu bat ki syak tangan hendre kita ki bawat ya utrai kin om kerdu ya ka ka bapha para lok pa i ngila so tu syai hang ne iyo i baga ktin ka jong blai ka ya thu yangi ba kita ki briu ki banang ban shifting ya utrai kita ki ba im ha kata ka jing im ka ba penso bha ya ublai ki ba dei ki riu khot ki jong blai bat kita hi baro kinom du ya ka ka babha kinom dan ka no ka jing kerdu syu ladang in pej na tu ka khot ka babut ngi i ba ka yuthu yangi bawat ki sing samla ru ki ba khlan hadu kata ru kidang syak tangan balai ki sing samla ki syak tangan nama don kapor bakimla banyo ya ka bam ka bagi kuat ki khlan pha hada don kapor bakimla ban yo bam kita syak tangan ngitip ya kena gawai ki sing ki dei kita ki merat ki baklan bor pha ha klau henry ki merat jong kari klau baro kimla ya kaban ya lek persyak iki namar ki long ki merat ki baklan bor henry wat lada ki klan bor dang don kapor bagi syak tangan henry ka ktin ka jong ublai ka ya thu iki kita pat ki ba syapting ya utrai ki nam kerdu ka ru ka bha kata kedai ka bakaktin ka jong blai ka yutu igi bagi ba syapting ya utrai ki nam kerdu ya ka ka bha lada gin pe syu na kaktin ka jong blai ka yutu ingi na ka kitab malaki lenong ka balai dekot ka bakat riu hadu kat pra ka ong onda kumta kita ki bala syapting ya utrai kila ya keren paralok bat utrai ula syak skor bat ula yo sngo balat ho ya ka kitab ka jingkan mau hakmat jong u ya kita ki bala syapting ya utrai bat ki bala perkhat ya ka kerteng jong u bat kin long ki jonga ong utrai ki pat ha kata keski ka banga penlong ya ka jingkan show la ka jong hi bat ngan isn yaki kumba isen ubriu yalau khon uba syakri ya u hangta pin pai bat pin sngau thu ya uba hok na uba man bat ya uba syakri ya ublai bat na uta uba syakri ya u hang ni yu isu syu na ka ktin ga jong ublai na ka kitab malaki ka ye thu ingi ba kita ki ba syapting ya utrai wat lada ki kran paralong lada ka ye thu yangi ka mamut ba kita ki ba ya duai paralong haba kita ki bayar duai paralok ikan mau yang ketinggal jong blek ong kapih dan ar na lai ngun pisang pendan buram yang kerteng ke jong utrai hang ta utrai undan kat lembat ki kemjuru hang ni i baka tinggal jong blek kapen kan mau ini baba kita ki akan paralok ki duai sya utrai uncak skor ki ublai un bu jing kan mau ya kata ke jing duai ke jing keren ke jong ki namar balai baki syapti ya utrai bat namar balai bagi kan mau ya ke kerteng ke jong utrai ki pendan buram ya ke kerteng jong u bat namar balai namar bagi ta ki bru ke ba syapti ya u ki i ban kan mau ya u halagasi ke jing im jong ki bat kum tai i ba utrai ulong kan penlong ke jing show ya ki unai ke jing show ba ke jing snai jong u kan yai ne hagita ki bru ke ba syapti ya u bat kita ki ba wat ke kerteng ke jong u bat hang ta ke nyi itu bau ta nau ubohok bat na ubaman uba syakriya ublai bat uba syakriya ublai hang ta gin itu bat hak ni ka por ngakawa ya ka ban ong pat api sekawi pat ka banta ka long ban penso thu ya nga ya pi ya ka ni ka por ka long
kabakumno kata ka jing septing ya utrai ngila keren do pasdang kalong ba kadan kam yang ngi ban septing ya utrai kenang bangin light na kajing kerdu kajing septing ya utrai ka pen long yang ngi ban yo ya kita ki jalan kam jongi namar balai ba ublay ukerku baru pendap yang kita ki ba septing ya bar hakan de kapor gini apet kaba kumno kata ka jing ya utrai kumno ngin septing ya utrai hakan do korkom ngin septing ya utrai ngakwa ba de tu ep hakan de kapor kalong ka jing septing ya utrai kalong da ka bakierno na ka basniu ka probab ka yetu ingi landong ka bakhan riu dekot ka pan riu ka ong bat da ka jing septing ya utrai ki briu ki ken ri no na ka basniu hang na yu baka tin ga jog ublay baki ta shi shaki ba ong baki septing ya utrai ki kiar bat ki ken ri na kanu ka basniu shu ka jing septing ya utrai kalong da ka ba ngi shakri ngi mane ngi ai burom bat ngi pan krau ya ka kerteng ka jog utrai kataru ka de ka jing septing ya utrai la dingin pait bat nga na ka kitab Exodus landong ka baar pulai dekot ka baar pusan ka ong pin shakri te ya utrai ublay jong pi te un kerku ya ukpu jong me bat ya ka jong me bat ngan shimno ya ka jingpang na pedeng jong me hang ne yu bagi ta ki ba septing ya utrai ki shakri ya utrai ki mane ya bat hang ta ken ublay un kerku pendap wat ya ka jingbam baki bam ka baki di bat ban weng no ru ya ka jingpang na pedeng jong ki para lok bai para bagai bai ka benta ka bakhat du kalong bagi de ban sngau thu ya ka ne go we bagi dan kam ban septing si sha ya utrai namar ka jing septing ya utrai ka wanra ka probab ka ong shu na ka nang bakhat khandai de bar pulai ka ong ka jing septing ya utrai ka lam sha ka jing im bat uta ha ubaka dan unne ha ka jing hun on penuan ya ka jing sniu hang ne yu baga probab ka pen sha shu bat ka ong ya nga bat ya pi ba kita ka jing septing ya utrai ka dia lam sha ka jing im ka mot ha bangi septing ya utrai kan wan ra ingi ban ya ha kelenti ka ba kum tangin yo wat ya kata ka jing im ban pala im ya nga bat ya pi bat uta ubodan ha kata ka jing septing jong ya utrai unne haka ba hun haka ta ka septing ya utrai ma balai ublay upen hun ya kata ka dok ro jong ba upen kemen ublay ha baki nang ban septing ya utrai bat penuan ya jing sniu ka bot ublay sumar na ka ban sniu paro le sedan ap jo pi ki parlok ba ki bam ju hun ki bam ju suk ki badon tang jing le ba ka jing kerdu kat api le hendreng kwa ban ya thu ya pi ha ka ne ka por kat ba pi dang sngap ya ka ne ka tin ka jong ublay to nang ban septing ya utrai to nang ban wat ya ka khmat ka jong utrai parlok ba to tip ya ka ne ka wei bala dagi ong shisha bangi septing ya utrai kam de yangi tang da ka bangi kren da ka tin tang da ka ngi shu ong daga ketin ngi septing ya utrai ting ya utrai kat ba habari beri pat pile ye ke pas new hendrei nga kwa bat ongi pi da ka por ka dei yang ngi ban le daga kam tang daga ketin ka bangin kren berkata ka kam ka bangin le ka long bangin ino eki jing blin mas new ngin kierno na kita ki bahi kai ngi ban le ka bas new ban ngin kierno ya kita ki ban lam ngi sha ka jing jot ka pop cho ka de ka perthai bar ka de ngi ban le ka long ban shakri ban mane ya utrai kan ba ublay ura pensa yangi ha ka de ka perthai ngin shakri ya ngin septing ya ngin kier na ka bas new bar kumta ngin yo ka jingker khu ka jong ublay ka jing palai ka jong ublay na ki ki bangin yo ia ka jing ba habangi septing bat habangi shakri ya utrai namara da ngi im shisha ko ba utrai uhikai yangi ban im kan wan ra shisha ya ka jingker khu ka jing palai na ka jing ka ban penjot yangi
kane ka khot na ka tin ka jong blai ka bang kwa ban ye banta bat phi ba to blen kur khu ye phi leng bai nei ji kai baleng kon para long ba e to ngan duai na ka banta jong phi atra jisu blai ba ko dor nga wana khamat jong me ha ka ka por na ka banta ki ne ki ba ngap ba cha sko ka tin ka jong me yo le se nan leng jong ki ha ka por kin mat ha ka jing kerdu ki mat ha ka ta ka jing e ki mat ha ta ka jing le ka jing im jong ki hen de kim tip kum no ban le kim tip kum no ban ya kim tip kum no ban wat ya kalenti ka badai henry atrai ngau duai ha ka klip mat ban khata ya ka dok nut ka jing mot perkhat bat ka met ba ka ban sim jong ki bakin ngau thu shai bakin nang ban shep ting ya me ablai jonga batu ai ba ka ji shep ting jong ki ka long ban kier no na ka bas niu kin kier no na ka bam ka di kin kier no na ka jing perkhat ka bas niu kin kier no na ka jing le ki ai ki bas niu bat kum ta kin sange no ya kin ke ai baro bat ka ai ke bakin le ka long kin mana ya me kin shakri ya me kin le shakri ye jong me bakin ai buram ya me ba kum ta try men kur khu ye ki da ka ching kur khu play ka jong me ka bat the sei na kata ka ket ka jong me ba ben ai ya ka jelon kam jong ki na bangan duai ngapan ha ka teng jong chi supan Nazaret amen but amen